Ba kerikisi bajain dia kan nongis ngaudon bak mangidon kumne u riu don sap balami bujeli haga jaka jong kinong yele persha ye kinong wei lani kita ki freedom fighter haki por ki bamchwa kata iba arden milar basayomoy balalong wei ne kinong yalam barat ba bakwa ban wanra ya jingkala jingbha bat bantei ya kari bat ke judge benriu sashi simpan banwana biang ya kata ke jingha ke jing syong suk syong shngai ban wanra ya kata ke yo okot ke badap pura hap deng jungi hidup isuk ndei une urang ba omtang ba ulong u politician leni kum uta u riu paukhman haka imlang salang haka senshar ka khadar henry une urang ba ubala trei borba met bat mensim ban wanra ya ke jingkala sashi sinpat hapo ka jela ke jungi ulong ru wei nai kita ki rangyele kai ki ba adon ya ka sap bat bakwa ya kata ke jingko jingkia kani kalong ka dak lani kalong kum ka jing ai but lani ke jing ai nuksa babhatam na kabda jungi baro lang ki bde ki nongshing shnong jong ka state hi bro wei hakba ngimdei ban syong kelikti ladangi trei kino ki ka don kamban kilan met yala de ban pen klan ya ka bor jong ka met bat kunjuru ka bor jong ka jabing ti namar kata ngine pej hangni ni ba aden milar ba sayomoy ibedei ru wei na kinung yalam barat ba ban balong ru ha ka por u president jong ka voice of the people party baru badei u MLA jong ka Nongkrem constituency baladon benta ha gijingile kai ban kilan met ilade ha ka wei na gijingile kai football ha ka ba ula tap ya ka goal dakli kum Ronaldo sui tingin de pejah ne bogi pai ba kri sibujentia khamta me yai ki fans lani ki supporters jong ka voice of the people party ale ngin ya snok tilam nadu menta hadu te us nam jong wa hajar bopra ngin ya kershan met bat mensim bat khamtame bangin wan ra sachisin ya ke jingkala ya ke jingbha bat bante ya kri khasi jungi kumba uneu nu yalam barat ba uneu khawai kwa utrang ngin ya kershan bat ni kermen setang huneu rong ba ka state jungi kan kala ti bagi pai ba ngina pe ikan ni jing ne kai jungi ba den ke bala pen syayongan bat ke ba pen itana ha ke cukupor i khmat jungi ha ba uneu rong ba daga mensim ban ra ya kata ke jing teli la don benta ha paro kiliang la ga dei ha ka kam senshar khadar la ga dei ha ka kam jong ka sport pat kui ki kam ila don benta na ka benta ban kentiu ya ka jela ini ki kun samla Ui, iya.